Hakabede bagajingjak balaja kamiat arpotrik unok pra arajar san Hakabawe rangba ubitu Kyrteng kumpa Shemping mangu laklat nagajingsha Shoh penmensau kata ke step senya jok arpotrik unok pra arajar san kumba hakapor lai BJA hakapor bikidang rai Shoh hospital hadu mentang idang tip baki pulet kila kem miki brio ki badan hadu nyongot klem dep tip pat yaka Kyrteng jongki neban itu dorkmat yaki hagajing ekran badu ba Vivek CM USP ke East Khas Hills District haka khandai terik ukela lingkot arajar apnriu layathu baki pulet Hishan kin satap charge sheet persya ke nyongot ki badan keti ke Shoh penmensau du ban lampat syakajing yap jong ba Shemping unong khaiskum keba ubana kasnong terso riboy district haba patai kamshai lor kejingja hakate gesngi ba Vivek loong ba kate gambit kidan kumban rio ba nyau teli kalikit skum keba ki batmu rung jubor na kasurok kebanajan katol plaza kabalat na Mawkhanu Shoh umir kumta ki batre kate katol plaza ki loong ye ki banya kalikit skum keba om syayat na kate kasurok kabalalam syakajing kenroi ba de Shoh pedeng jongki hadu baladan ki bamensau na lor katau ba Vivek loong ba indadap lai biji mistep layok khubor ba wei layap alenti syakajaka ajing sumar ba kumtala register mukotma kampen yap brio naga jing thuat ki pulet nyongot ki bade namo pedang kilawan penda melade hadeng pasok police station hakabala kem batyan bishar yaki ulong ba ki pulet kidang up ya ka kaipot postmortem na riboy district patchen kin tap charge sheet persya kita ki badan keti habakli hato ki pulet kila ban ai ke Kyrteng jong kini ki nyongot na kaliang ba Vivek ulaong ula ban ai tang bayamenta umla ban ai namar ki case record skim dan batu ula pentep ru bakini ki dei ki blahe karta baki dan kumba arpo laipo snem karta kidan kumba nyongot te ki case record sangat dan mana syuti bagi dan nyongot kita ki ngila ban ai pi ki details mesti ki badan bentah katakan ka crime tu kai kita stroke ka bakumno kata bampa saya atas stroke mahal kade hang de potol giat kade kham pinda let nang ni sha Mawkhanu Shoh ban poi ka tulge te kadang ketika kalat ke bande mi sukmer ti yam ta hi rakhang i perkam ni katu teng hi da kadang ka VIP movement ti rai kini kali mo minya jubah ke sini te kelatan ngaji kerja halor kata hi kini ki khna ki badan keti hatu ki ka ich jongi kare kan hakidan ki bar pho ki balai pho hakawi galiang naga jingwat jingtep jong Shillong Mail lengba ka telong kubor kabaudan lala banlum miki Kyrteng jong kini ki badan keti kabala tip bakini ki nyongot barok ki dei ki nong snong ka mau pedang bat ki bai thu Kyrteng kumu alanten kharkongor one box em kershan potmi Lamper lamare manbhas em ailang nongspung bat Ferdinand milim ngap katbai ki dorjongki umla manyo katelong khubor kai tho banakini ki nyongot detang wei ba arp kundai snem kabaki wei ki dei ki bladon laipo snem shaneng hakarta habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya